dei ke jing kili ka ba ya dei ba ba kini ke jing long jong ka jing ya jong ka yo men ta mo ki ro chu ro ni i da ka ba shai ba kini ki street food vendors na bon ba ha ro ki ro chu ro ne ti nang ta pa de kan ni kam dei ka ek ek ka ba ho shi ban tang la ban ong ba ka dei ka livelihood dei ka jing kamai jak po jong iwe pe iwe tenrei pada kini ngas ngoban ong bakini ki bakamai jak po ru ki di bantep bakadon baki habut berking bah ya ki kendon ki badon kam na ka benta ka jing kwa jing khya jang ki pai ba kata ka bangi ong interest of public health and safety dimdi tang baki la kamai maki lada kini ki we ki yo pang te ka bia kam bia mo dikhi hapan buat drinking ya kini ki kendon ban le ko ya suba banang tapi i dala ka jong akmat bahaba ki de jing di hang tu ha main road ki priang nang tapa de ka jing jebo ki la ban i na du ki na dong sedong nganom la ban jet kerteng iwe pa iwe tenang taru pi i ka jing ya ka jing ki kali ki brio kali ya ka pum ki de jing di hang tu ka ba serke tenang kata ka daw kani kam de setia ka badai ba ki penthut ru ya kali kawan jong ka kali mo ha pok ini ki main road khang tam la dang isim ya example hapo police bazar ti nga kermen baka sorkar shen kan sala ban penbet ya kini ka benta ha ka ba kin ai ya kini ki beriu ya kini ki street food vendors ya ka jaka ka pakah ba kin de ki mar ti chongi i roba menta kum na kane ka site ban no shene spo kane samuda ni gitu ki non tribal ki de tu ki shau ki momo ki ngi ba kim ju tap tel se na ka office jong pi hato fila ya slok ne ki ka ba ki de ban le ho katu ngau i pingi ngit na lor balade pan ai ki ke training tinggal semua pan ai ko burom ko kraw ya ka Nestle company ka bala ya rap yang ni limba ka CSR fund ila ai ki ke training klam da hapan si tenang tala ai ru ya ki apron headgear gloves but kiwi nang tangila ai ki 12 golden rules ki baki khat artli ki points ki baki don kamban ki bakin penkan mau ki man kapor baki deban pot tenang ta nila ai ki training locally gamon ha po office jonga kalalong kum kawai ka ying school ha ka baki ni ki street vendors ki juwan nakapor kat bangyam kum tu san mut riu mut dan si pong mut ki laban wan shong ngaju ai ki ka ni training locally tenang ta pedian ndi tang kata ngila ai ngila hikai ye ki nakapor nang ta de ngila fine ye ki la bon sien rei tang kan nu ki la poi biang tu shakabas dang kani ka diga jing e bat ka wei nga sa kwa ba lang ba kani ka channel ka jongpi nga kwa ba pin tip ki pat ba kim day satya ban penslore e namar lada ki lekti kamun haba ka demand ka don ka supply ro ka don tenang ta ka daw kat ba pidang lekti e kini ro kin yai don de tenang ta pade yakini ki ju nga kermen ba ka sarkar ka laban de ha ka ba kan laban relocate ki agar hukum ka bede bat ka food safety hoi ha ka bede ba kani ka banta kumba ila idang su mention mentan bai ong ba ki le chalap na ka banta ka banyo e kini ki registration bat kiwi sorry naga benta ka registration banyo ki license ki papaka kat kum ka food safety and standards act ara janan rio ko don kam kat kum section life away ka registration le ada ka enforcement branch jong ka commissionerate of food safety halap kimde satyaban le ka registration shalap nrei kalap ka datang na banta si products tikibri ki diban registration baro kena bansiu nrei nagaliang jong ka food safety and standards authority of India dangshan kala wengno ya ka jingsiu na ka benta jong ki street food vendors kata ki nong die madan but ki anganwadi centers ki anganwadi centers kini kim don kam setiaban hapsiu nrei pat ki don kam ban yo ya ka FSSAI registration ka papaka da ka bakin haban don ki kendon ki bakin hable ki medical kumbadon kam bat kiwi ki documents ki badon kam kata kam don ke cingkala nrei la pelat no iki tang na ka benta bakin si okay kumno pi kalong ka kho ngi don chibon ba ki challenges ki bangilam ladangi kren nak liang jong ki FBO ngong ipi kawi ka ba ngilap kalong ba ngila fine la bon si
but kumba kim salia kumba kim kensnep kata ka digui nang ta pade ki ngong ipi baki briu kim pat song thu la ne ki dang ken bakalong ka kamkai bandon ya kani ka registration jong ka food safety dan tahan ri kim tip ade ya ka ka bakta lada kim don ya kini ki registration la ne ki license ki badon kam tiga jing pensitom lada kim don ya kini ki license kalong ba ki don ki balong ki ba ka ki stringent mo ka balong ka fine ringkat bat ka imprisonment la ne ki jing sha set patok kat muslim Henriu benai in hab sha set patok nang ta pade ka don ka fine ka balaban ko shu ka sanlak ka tiga ka bang ju ong ye kini ki FBOs jongi barabor ngong lada ngi ju ya ki non compliance notice ni khot iki bakin wan ten re lada kim wan pate kalong ka ki bu ya ladi ha ka jingma ti namar lada ngi file ki si ki bakim wan namar ngi ru ngi hab don kam no answerable sha ki bahe jungi em ngi hab ban take action dan ngi hab ban peni bangi lashim action ti nang ngi shim action pade kini ki ong bang ngi mla ban le kini ki te haba ngi la pen sai ngi la pen tem pa pidon kam ban wan shakmat ngim kwa ken ban fine ngim kwa ban sha pha set patok enu ru em bat ke ga bangi ngi kwa ni ju ai ki ke training kanang bakin small thu bakin la ban self comply ban le hi dala dia ka jingko jing suba ki license ni nong shadong namar ba si sem ba pilayo ai ka license ka ba paka kamut ni la tem bat ni khot ki ni baro sha training ke kadadu mentangi la ban tip yo jing tip le se kat nongot ki ba fi la fine la ne ki ba la shong komba pi ang shong jail ma te le se ki don em ki dukan ki ba fi la khang kidukan ki ba ngi ngala khang ki bon ba tien re ngong ye pi sa shi sian pan le si ngin refo ye ke ba madam minister mane la kren ka lomba pi ngi ai ki ga jing hikai ndai bang ni tiet ki bat lomba talam ti ngilap ya kum kini ki hen re ngi educate ki ngidang map ye ki bat ngimla em ban map sa namar ngi hap ai report ya ki bahe joni ru em tingim la ban yai map sa te ki jing khang lili ye kini ki ba le si kum ki restaurant ki food establishment ki ba le si em ni khang ni ki tu namar ka bu ka jing ma ka ba kra na ban ta ka ko khia but nang ta ban khang ye kini la empower ye ki la ni la I board ye ki designated officers bakin la ban prohibit ye ki tu ki jing shna jing ba kat kum ka kendon jong ka ai ki la ban le ke ni te nang ta pade ha ki tu por bangi khang ni ong ki ngi ai la ki bakin pen khot ni ai la ki bakin pen biang ban ye ki medical fitness ban pates namar bon ba kim don ye ki staff jong ki kim don ki ya ka medical fitness te nang ta pade ki badon kam bro ko ni ai la ki bakin le then hadin baki la de ban le ki ni bro ko ni sha ki bakin play bia with a warning di nang ta pade akabong bangin ngin fine la ni ngin set patok eno ti hadu menta da ka besai ngin ong ngimpat ai ya kanika ban ong ban sha pha set patok eno ti henring ong ipi ka por ka la ya ka food safety act ka las ngiyo ki complain din reha kanika ba menta ka kum kanika recent development kai ga badon kam ka ba menta ki ka rukom complain ka lalong pathak di nakaliang ka food safety ka leng bajong ka FCCI kala batha ingi babaro ki complaint don kamban register ngin IUP ya docket number pi umchu de banchu complaint kum to namar ba ngilamat kaniru kadi sa kawai bangilamat ikini ki bangi ni act kini complaint promptly ngimda stress than manu kumno shanu ban yo taki yaki complainant ban yakandu yaki tingi shim me ya ka action ni ya chakmat kanang ba nakabanta ka safety jong ki pai ba tenre ha ka bakut pade ki complainant hi ki ong em ngim dei mangi ba complain ni ngim tem badan ki randa di kani kalong ka jing ingi pi te habala po ya ki ka banta ka bukraw ka bangila shim action pade ki bu ingi ha ka jing te na ka ta ka daw menta ha badon ka complain ki ha banwan bu ya kani ka complain either online kadon nang ta pade offline ru la banwan complaint sa office jongi ha ka bangin issue for each and every complaint ngin issue ya u docket number tingin sa page ya ka complaint joki habidi kampat biang dia hadu mentahi ka ngidon khat sanmut
ndaingut ki di sanction post but riungut pade ki di contractual food safety officers ki ba ka food safety and standards authority of India ki la fund ya ki contractual FSOs bani on tiga government kala natrai kala advertise chat ya ki post man fill ki kumbadon ka di ngatrai slam ni ha ka bangin ya ki capacity and pendap